Nga ïeng ïaleh ïa kane ka election kaba mynta namar ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew. Khamtam ka jaitbynriew ka la shah klun lut ki jaka ki puta. Kumta ngam banse ban mih shakhmat ban ïaleh ïa kane ka election. Bad lada nga jop, ka mat kaba hakhmat eh kaba ngan trei ka long u pud u sam bad ban ai jingïada kyrpang ïa ka jaitbynriew. Kane ka dei ka kyntien kaba ngi ïohsngew ha ka jingïalap election jong kawei pa kawei ka party. Ki kren beit ïa kane ka kyntien. Phew seh ynda ki la jop, ka kyntien ba kren ba la khlei ha ka jingïalap election ka long tang kum ka nia ban pynbieit ïa ki nongthep vote ka jylla. Haba pule shaphang ka jingïaid lynti jong ka jylla, naduh ba ka jylla ka ïoh ïa ka District Council ha ka snem 1952 bad ïa ka jylla ba pura ka snem 1972, baroh ki party ki ïalap election beit ha ka kyrteng ïeit jaitbynriew. Hynrei la palat 50 snem ba ka jingïalap election ha kyrteng ïeit jaitbynriew kaba ka la ïaid mynta, pynban ka jaitbynriew pat ka la nang ring tyrkhong, ka jaitbynriew ka la shah lute lut ha ka khyndew ka shyiap, khamtam ha ki bynta khappud, ki la shong syier haduh katta katta ki nongshong shnong jong ka jylla. Ka jinglong jingman jong ka jylla bad ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla ka nang jyllei arshah pynban. Ka jingïeit jaitbynriew kaba la palat 60 snem kam shym la lah ban ïada ei ei ïa ka jaitbynriew. Bad kane ka la paw shai ba ka jingïeit jaitbynriew tang ban jop ïa ka election. Namar kumba ka paw ha ka thoh ka tar, kata ka jingïeit jaitbynriew wat ha ki por mynshuwa ruh kam long satia kaba hok. Lada phin wad bniah ïa ka jingïaid lynti jong ka election lane kata ka politik ha ka jylla, phin shem ba ym don kawei ruh ka party kaba ïeit hok ïa ka jaitbynriew kumba khlei ha ka por ïalap election. Namar ym don ruh kawei ka party riewlum kaba lah ban ai jingïada ba pura ïa ka jaitbynriew kumba ki kren, kumba ki khlei ha ka por election. Ha ki por mynshuwa ruh ka jingïapynbeit vote hapdeng ka Assam bad ka jylla Meghalaya ka long kumba ki pynbeit hapdeng shi ïing shi sem lane shi para. Ïa kane la ïathuh da i Bah H.R. Kharshiing, uwei na ki nongthoh kot ha ki snem 1990 ter ter. Bad naduh mynshuwa ki bar jylla ki la leh heh leh khraw ïa ngi. Ka la don kawei ka jingjia haduh ba ki nongsynshar ka jylla lane ki MLA ki la thet kti bad kynran dien bad ban phet rieh ha ki thaiñ border. Kane ka la jia naduh ki snem 1979. Ha ka snem 1990 ruh ka la jia ha shnong Umtap Ri Bhoi, ha kaba ka Assam ka la pynjulor lut ïa ka skur bad ki khynnah ki la shu peit ïam pangnud ïa la ka skur kaba ïeit eh. Kane ka la jia ha ka 3 tarik bnai May 1990. Kat kane ka jingjia pynban don ki nongsynshar jong ka jylla kiba la phet rieh bad kiba ong ba ka dei tang ka jingjia kaba rit. Bad ka la don ka por ba ki briew na kine ki thaiñ, kine ki shnong ki la hap ban phet rieh noh sha kyrdum ha ka por ba ka jingpynjulor ka sorkar Assam ïa ka police outpost ha Langpih. Bad bun ki party ne nongsynshar Khasi kim shym la kren ei ei shaphang kine, ki sngew lait pynban kumba kim dei ki trai ri trai muluk. U Bah H.R. Kharshiing u ong ba lada kumne kan poi ka por ba tang ban jop election kim salia ban die ïa ka jaitbynriew, ka khyndew ka shyiap. Ïa kane la pynpaw ha ka jingthoh halor ka kyrshol bad ka politics. Kumta kine ki juh hi ki kyntien ki ïai paw na kawei ka por sha kawei pat ka por. Ha ki 50 snem mynta kine ka kyntien ka la ïaid ïew man la ka 5 snem ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew. Pynban ka jaitbynriew pat ha kata ka jingbun ki nongïeit ïa ka, ka la ring tyrkhong bad mynta ngi la sdang ban duh wat ban long hok long trai ïa ka jaka puta lane ïa ka khyndew ka shyiap. Namar ynda la jop ha ka jaka ban ïeit jaitbynriew, ka rung pynban da ka jingïeit ïa ka spah. Ki party ha ka jylla kumba ka paw mynta kim kren kumno yn kyntiew bad ïada ïa ka jaitbynriew na ka jingshah thombor. Hynrei ka agenda ha khmat ka long kumno ban pynkiew bad ïada ïa ka party ban lait na ka paid bad ba kan kiew shaphrang. Phi lah ban sngewsih, hynrei kata ka long ka jingshisha ka long ha ka kyrteng ka jaitbynriew, la ïakhwan myntoi da ki bym salia bad ka bym sngew ei ei ban thok wat ïa u paidbah ba lui lui. Na kata ka daw haduh mynta ka jylla kam don ïa u pud ban ïada ïa ka jingrung jong ki bar jylla ki wan jyllei kum u shyiap. Ka jingshah lehbeiñ ka long palat haba pyrshang ban kynmaw, phin sa kynmaw ïa ka jingshah ñiewbeiñ. Ki jingjia kiba mynshuwa bad mynta ki dang ïai ja bun tylli ki jingshah ñiewbeiñ, ki jingshah thombor. Hynrei kata ka jingïeit jaitbynriew ka kut tang ha kata ka 5 snem lane tang ha ka por ïalap election ban pynkiew ïa ka party, ym ïa ka jaitbynriew. To da ïa pyrkhat ko ki nongïalam na ka bynta ban im ka party, na ka bynta ban im shimet. Phim salia wat ban die ïa ka jaitbynriew. Ngi shim kabu ban ïeit ïa ka jaitbynriew tang ha ka por ba ïalap election kumba long u seiñ puk. Ha ka jaka ngin pyrkhat ïa ka jaitbynriew, bun sa tang ka knieh shuki bad kata ka jingpyrkhat pyrdaiñ kumno ban pynkiew ïa ka party. Kane ka long ka mat kaba ha khmat eh ba ngi sdang, ba ngi dei ban klet noh ïa kitei baroh da kaba ngin thaw thymmai, ba ngin buh ïa ka jaitbynriew kumba ka long. Ka jinglong hok jong ngi ïa kiei kiei baroh ka sdang ban duh. Ka jinglong trai wat ha Ïewduh ha Shillong ngi la sdang ban duh. Lada ym kyndit bynriew, ki khun ki kti jong ngi kin im kum ki nongwei shisngi.